Good morning, viewers. Kani ka jingkai ka ban ai view tar step ka long sapam ka jingem jung Joseph kanang ba abang puli na u ngin so tho kumno ban yo man sim te ka jingkai ka ban ai ta ka long wat le do jingkerman fi u Joseph ula syade hado hasnam pikan mau u Joseph u Shadi di man mu bo shatap shato khtliu andrei ngani thu fi u Joseph anoi fi shimla khnyum yu blai namar blai u Joseph udan ka vision anoi fi kana u posniu to gajing posniu ka wa e ki ka atli ki som khabait li ki som ki badam khawai ka som ngatari fi kan mal ka jing posniu jong Joseph tikini ki man ki so bitak ha Joseph la le thu au pai ta vision ab gila tip ki au nong posniu rai u Joseph anong udan ka thang bali u Joseph u la panyai sha anong fi na ma udan ka vision ni udan ka ta thang udan ka jingi i wat bala ki thap yu sha thliu kila die yu rai anong fi shim khnyum nang tu hadin habo lapoi hayeng jong Potifar fikan mau ka yeng jong Potifar kala roi nong fi kala aman khai kala roi deng baju mu ba wat ki jingdan jingam ki ai ru Potifar la shania mu roi ngani thu fi hadin mu la le entar hadin ba ulang ba yaine ba shania ram ta kunran roi mini i ba katu kalok jong Potifar ka lawan ban pensyayu Andai kan only fi namar bau Joseph udan kata vision ka boi udan kamera taka jing tu pau uri khuat yel dia bat shim la tre ban ngap ka jing pensyayu namar kata daw ka haba ka lai tu ka Bible ka itu bakawan ka sngi ban pensyayu Joseph re Joseph la yang skam bat kala trap yu dan dia kala kala kena bamdai yu baula bat jubo de kama handrei wat hak taru shim defend yelli nak ta yeng jong Potifar nak jing syak keno bamdai haka lok jong Potifar lok poi shing bendi hangni ru ngim shim yu bu kran sniu ya u blai dei mo kidan kipor ke ba let's see anong fi kita jing tenju syadin nak wai skawai anong fi Joseph Andai haki hak pren katar on ifin ngan ong fi ba u Joseph shimla ben yo blai ne shimla do kata jishania ho blai kabat na ta yem bendi ngan ong fi abo batai ki jing pho snewi ki armut kalawanja bat haba kalawanja ngan fi hadin tu jing pho snewi arsnam nang hapsa anto yem bendi bat gaji tenju ka bakhat do yu Joseph kalang ba abo paro u posni yu to gaji posni ma kato bo posni yu gi masi gi basnga nyok li gi masi gi basnga gi shabam no a gi nyok li gi masi gi ba khromo abo posni u paro posni ya to gaji posni wa nang fi kila kan mau yu Joseph wani kitu giba u batai gaji posniu ba ra khuri la kan mau la itu au paro ban u Joseph la dei ban yang khmat jong paro ban batai ga juga gaji posniu anong fi bat anong fi la da u Joseph tre ban let batai la neu la do baklai tu ga jing batai posniu un syak penyap mereka anong fi Joseph ta jing shania bleu la let ban batai tu jing pho sniu kabo pho sniu bat jisha da jing u blai u haro la kan tius na yu shedu ka jing long governor tikai ka ba ini long jing kai ba den kai ka ba ni lap hang ni ka long ba ki qualities jong Joseph
kita ki jinglong jong Joseph anong fi ka kan ni kong kalong bau Joseph udan ya ka vision katu ka jing pos ni jong ka de ka vision ka dream ti ulayang skam ble pen pau yu Joseph ya katu ka jing pos ni katu ka vision ti ladang ni de ban ka ka bang ni ka bang learn ani ka bang ni small thu ka bang yo jing man toy ne jing mot na Joseph kalong ba how to mga fingidan em kata ka vision ka dream fi gidan em kata ka jing itu pau ka ba nau blay ang fi ka tin na kita prawa ko ang lada without the vision people perish tin Bible paran tika ka tin phakasi pat ko klam ka jing itu pau ki bri hijat na fi ki jat na mari kundan ki jing itu pau ki em mata ma dai re pada kijing tenju ki do borno reu Joseph ana wi udan kawai karakter rang bau udan ka to vision ka buyo ino blay but abo blay ul ai ka to vision usmok thu bau blay udan ka jing temu ka ngai kan ma fi na ka no prophet Jeremiah wong ka to continue for I know the plans I have for you. Boleh buat plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope in the future. Apa berkelah si wong nama ngetep ni kita kijing temu ibang adan kumta ka jongfi kijing temu am ya kawan kijing temu ban rai fi ong ban sni fi ban ai fi kata ka jing kernan ka bakhat du fi Joseph Joseph usmo thu on ai fi ya kata ka kay ka bo blay ulaman ulatmu na matajo mo what would Joseph ang habanyan ng bakini kam dei ka ba evi hapadang ka jingtmu ang kandan ka jing e dei bang shuyat ka jingso ru Joseph ano fi ushadi ke nan boy si Potiphar boy sa hiyang bandi wahaban haban patay sa jing pos niu tika ika bang ni isngau thu no Joseph kalong ka bani kong bodan ka jing itu pa mga mafi di bani jang ka jing itu pa no blay ka ba kalong ba ni di ban long ki bayai ne ki bayai sha apa yang ki jing tunju yim di ban khanyum yo blay ni ki ka balai kalong apa yang ki du ki jing tunju Joseph man ngol fi unang ban syahikai ni gitu kijing tenju. Pai ulet yang Potiphar karai ni Potiphar. Lanang ba hapren kajing syadi je uru. Urai nang fi. Kamdai ka situation ka ba dan buat sini complain ni kubri bangim dan ka pisang. Bangim dan kani ka tai nang fi ya. Ka pisang ka melap pun poi fi. Ka kerdan yang fi ka melap pun poi fi. Wadang ba ngade ubri ba khan school wat keno ben you play. Asifi la nong ade ubri kham biang ka ya beli gindu jikerban nong ifi Joseph naka tliu sha sen sha berat sha tliu gindu jikerban poi hi Potiphar spa undan bisa nong ifi usha di undan iu wan hi Potiphar datang kini kiti ba ki jimu perkhat makan ngamat makan sim ba beli wa re ani tu fi ka biang jong Potiphar la itu ba rai ba udan Joseph hadu bu syanya Joseph dan ka jinglang ru bala macanya hatu ni banga figidan em ka jinglang bala macanya hatu ble ula ne macanya ani hatu ki haba gidan ka jing syanya ble no fidan ka jinglang ru ble no ki beriu ki syanya fi filong yang beriu bala macanya pat Potiphar no fi syanya sundan kabalai kalong bau Joseph syapting yo ble kajing syapting yung play kalang kajing sedang jong kajing star habaw la yo apaka lok jong Potiphar kalawan hiban anong ifu ban penshay unre syapting yung play shimle kanong basni but nakta anong ifi nakta kajing syale taw syade sying bendin re anong ifi Joseph kam complain yung play udan hiyang bendin anong ifi kat syabulet anong ifi dan hiyang bendin umdan ye re udan kajingnya dai bo ble bajan hayeng bending anong fi ubatai kijing posni
Joseph dan ka jing ai ban batai jing pos ni ma fi ki bala bla yo mat tu Jesus Christ ni tu fi dan ka jing ai fi penan kam hak nem ki jing ai Joseph shim pen le shim khnyum yu ble ho bendir penan kam ki jing ai kam dei ngom fi ka spa ka po kam dei ka situation nam dei ka hei ba fi dan ba kan khangla fi ba fin ki ba fin shakri ble bo ble kan ti fi rei kadai ka jiksanya jam fi hoble kadai ka jik penan kam hap no fi kadai ka jik shating fi hoble ka ba khandu e kalong bau Joseph dan ka jingat no fi snap ha mo snap hanan borok ma batai fi udan ka jingat pe habu Joseph shabu nyo long governor ule umno ang shabu nyo long governor haban batai tu ka jik pos ni jong faru ladau bakla u lawan sya penyam reu Joseph dan ka jingat ka bas kam no ble baya ka jingai ka baula yo mangai upedan kam hak ba ble ban batai tu ka jing posni faru klam da syaktir namar udan ka jingat ka bas kam ble makani ka jing posni ba de bo ble bai pedan kam hak ka jingai ting ka jingat Fidan yang ka jingat ka ble pha ifi ban le ai Fishania haladina fishania ka jingat ka ble finon yang ban le ba ka ble pha nata u Joseph ru mani tu ifi udan skoi pa ka jinglong ka ba yaisha pai ha udan hi bendi ula itu ka jing posni itu ki armon kala jam tu nomra kuri ula sha kan tiu biang tu wei ula sha welcome no ulasha hasino pelajar tek hari hadir jok tu awal fika ka baja arsnem ulang baya sha klam knyum dule tidak ada manga fi kwa bobleng kentiu yang ai fi haka jing shakri bobleng penya ini nak jing bamlong ini awal fi amdei kas ka jingnam jing start jong fi amdei ba kapisah jong fi kawan kentiu fi nong fi watna ki ba pet nang ni kin bun pha nong fi ki bam yo ban puli dang li wat lai du jikerman nong fi Joseph le unyo shano ka puli ka dang li ha ba sa di nong ta kai ka ba Joseph unang ban kai ka dei na ka saudok sakun ka ba sha ban kai kai ka wajah lima ki jing namar ndai da jing la din re dan yo mun sim yo play dan po le sing na ay kusai fi kani ko le sing kani ko dan na prem jam fi ki bayat ya kani ka jing tanju ki badan ka vision ki badan ka dream fi dan le sing ka jing tu pa wo play won sa le e nam ta jam fi ndai ka ai ka ba fi dai ban jam na no fi shwa wo play un pen county fi shwa wo play un pen long governor fi no yang banyak yakini ki jing tenju kindan nak si nak ki bahing ki bahasam ki bahajan tam jong fi ki bahaba pila le bhai ki pla thelut pila ai tilut na banta jong ki ba piatu ru ya kata ka jing po snew ya kata ka dream ka bo ble bai banta jong fi bo ble un syak fi ba fin hab ya le ba ki jong ki jing tenju let's say kita isi ifi kita file bahama te ki bahajan tam fi kin isi ifi kinum so thu ya kata ka dream jong fi kum ba kitu ki hinman jong Joseph kim so thu ya ka ba o Joseph upos new ki isi pen mani u gidi u thap le se amanta fi dang ya na ka jik sha di le se mde ngam ba fin sha thap ba klium re ha ka jingya jingem jong fi le se manta kam dei ka to kliu ba literal tree na to kliu sha ka pisha brand re ki jingja na fi le se fisha kan tat na ai ba yin sa fisha le ben ni por kim so thu ifi pihak banyak marwai pihak banyak yang jinglong marwai wala hiti ki ban sim ki bahian jo fi ni bahasam ki parlok jo fi kila mentoi shibun hafi naka do let's say fi poi naka jingsha di ki man
naki ha ki bahiyem basan fi na ka jinglong marway ya si fi poi hayi Potifar kai ka Muhammad long wa fi poi ma shakawai ka jaka ha ka ba ki briu kila mentoy na ka jingdan jam fi si fi dan kita ki sap ki bo blay fi dan ka talan bo blay wa ki tu ki briu ki yo jingkerku na ka jingdan fi na ka talan ba na ka jingai men sim ki yo jingkerku rai wat ki tu ki ju ki briu ki bala yo jingkerku na fi no teng teng ki snotu baklai fi ki dia no fi ki tu bam day fi ki snotu bam day fi hanai ha to fi record mo yo jingem ha to ni record mo yo jingem ni record mo ngim wat ha kata ka jing tenju ba fi kan do wat ha ba fi la long ka jing ka khu nam ta ki ba hi fi dre ki isi kan ba fi ha to fi dan mo ka ni dan mo ka jing long jong Joseph mangam fi dan mo ka ta jong long Joseph ba inum ko na blame no blame bengin so tu ni dan em kata ka jing tu pa mo Joseph em makini ki jing tenju ki long ba blame ubu ka ka ba kham para ba em ba dan mau lan nai ni so tu em ba blame na penan kami kom utu drill mo ban drill itu mau na bahak tu drill ha banyak ya kata ban drill yang mau na ngong ba bu sepok ka nyamra mo sepok ngan om dei sepok nyamra sepok ka bajeliu jo khendau via ne na kita ki jimpang ba dang drill fi ba fi siem tu mau na vi pi pus a ne kom Joseph ana fi la da fidan hakani ka benta kan mau yo Joseph kan mau bo blek dan ka ha fin tang ya tenju bo blek nong pendan kam ya no klam da tenju ya ka jinglong jingi kam dei ka pisah badan ya jingem jingi kam dei ka sap kam dei ka talan re ka dei ka jingi aslam ka dei ka takharat ta ka jinglong jingi bo blek ya tenju ba un sapen mitpat ya ngai fi nong fi Pisakri blend na new blend club na trophy kiye na man duai ban puli ka ba ban syak jinget ban nyarap ikiwe hapre kita ki jing le sim ta pilet ban duai ikiwe brief real dia pidam dan ka jingen le siki brief kilat load kana ba pilet ban duai ikiwe kilat load fi duai ikiwe ki okhia fi biala khti jong blai ki yo ka jing penem prima fi pat pidam ya kum kalenti jong Joseph pidam dan ha bendi no Joseph le ayu ha bendi Joseph upalat lot yo tu wai da ka ba ye thu ka jing po snin wat poi pat chei yo siem re ba pi pat pidan ha bendi pihak maksa sa arsna manong fi ka ba ki wai ki alat ka bendi pidan em hakum kini ki jing tunju re kan ma bu Joseph ungat ho blen kan ma ba kitu ki jing tunju fi kinang long ba fin start manong fi Joseph lihat na jing tenju ban pen start you ban pen chania aku boleh banang penjana susu banang penai kita ka jing ai kita ka sap baudan na fi pe Joseph ba khat do le amna bolong governor da ka jing long governor tu dei da ka jing dan yang baru la pelat ya baru kari Egypt bat kita ki wei ki ni ki jaka ki ba la show da ka ni ka jing yak klam na fi Pat kumju ru ya ki hinman jumu namar bikim song thu ingin ka jing ko sniu mau wi ha pat pelat do ya ki na ka to ka jing shat kan fikan mau thai fikan mau ka jing ka jong jus ba ha khat do ki ha ban wan ka to ka jing ko sniu ba ki khat wei sam ki dem ha khat do kini khat wei ngot ki wan na ka ri ju ti mo ba kin wan chau lau para ban yet jing ba khat wei ngot ki dem ba ki da mani Wat kum sempat pai na ka ba sni ri man ru la le pa la pelat namar semua tu ta ka dream ni ta ka vision ni ba ma hi wa pan pelat ki ndre ki lengkap jeng mot perkat ki bitar ni ka le si bahaya masam ki bitar fi ka ba fi le ha ba fi yex kam ka jingen ha ba fi yex kam ka jing shisha ha ba fikran ka jing shisha no ki bri kim so tanat ki bahaya masam ki num so tanat fi ki paraman jang num so tanat Anda haba khat do no fi haba fi yang scam u blame wa man sapen mi no e ba hak so fi kum ka jing sha yang scam ha ha kya na ka pop ma no fi lunch ka jing duai testa ka jing puli ka ba ma no fi dan ka jing dai ka ba jam u blame ba ka e ka bo blame ma pen pa fi ma no yang scam ka e ka bo vision no fi yang scam ba haba khat do no fi kitu ki bahin ki bahasa fi kitu ki bakaran persyak fi ha ka wei ka sni
kin sadan kam ni fi kin sawan hi shakhat jong fi mar kinum dan jaka ban let chan shinu hawa khaddo kinum dan jaka ban phat chan shinu kin hap phai khmat shafi bo ble panan kam shwi ngo fi pat phila kan ban phla ha khatu khapor baki dan kam pala baki snow thu kim dan bos mata kinang khlan kinang biang ke le kinum phai ngong ban pelong ble yang ai fi ngong ke abaki phai shwi fi pat pen i kan bakani ka vision nadu cha ka bangadan ka ri ble la pen i bangayang scam anu kan ga vision ka ding itu pa but mentaki kin yo lai pat kin poi shau ni ble bo im ku ba fisha kari ya kan ga jik shisha ka fi yang kai ga jik shisha ka bangayang nang ta ni thu fi para bang kren kan ga youtube pilak bon ki youtube yang ngai la bai ka jik kala ka mamot bagi num dan tang ka jik long niam ki beri semua si bang ana kren ya kan ni pa bang yang man mi no na kan ga jik long niam bahai mi haman mi no nak kapok no mri tang nak jing nong yang nak kapok bahai ban kala ka bamot ni dan kam shisha bang mani bang shakri ble bang dan kam ban kala ka bamot na du ka do no ban i no iki pop jingi ban pai shu Jesus Christ man yo sat khut ya sna ju ba fin yo ban pen baptis ha ha ka kertang jo Jesus Christ ba fin yo pediang ni men sim khut na ta bangin in long ka jiem ka ba thman bangin penlong senran om shu tang ban penlong dinong bu ya kan ni ka vision ka ba ublei wai ha bangayan scam hakai ka ba ublei wai ka vision ban na penlong senran ku Jesus Christ wong ki to yalap your gospel to da penlong senran chi wai kari ka vision ka ba ublei wai ha let's see if dan na ka jam ka vision ka dream yang scam ka ta ka dream ki kinum small thu ya ka dream ka ba fi dan ka ba ublei wai hai fi yai ne mo Fiai bat scam itu jing tu fa wala ai perang jing en. Fidan mo ka jingat ban le na ka jing slot wat perang kita jing sha pun stop. Haba ki bri ki roi na fi dong na em ki haba ki pun stop fi haba ki la ne fi sngau ye fi ai ma bi ki ka do no na mar bale fi le na ta ki bri fi le na ka banta u ble na ta ka jing thmu ba u ble na bu fi. Na ta ka buram jong ble fi le fi na le na ka ni na ka ba pendan buram yo ble. Ano fi nung sngau si fi nung mong ka do no fi ai pisah shi baduk let's say ka dei ka boble bo do no fi kwa bikin yo pat bikin ai buram shi fi na fi la biang na ba fi ong tura ji sumam tip man ai ni ka pisah ka buram ka dei jong ni re ki tu ki ba fi la ai ru ki wan ban le ben ni fi ki wan man kran kho lai lai hu jan re fi la mo ban yai sha ta ban ong tura ji suma ai nam ta jong ni mai ka vision ba tu kan pen kalai kan do no jong ki Fidan mo komen sim jong Joseph. Mga mafing kalit day jong fi. Nidan mo kay jinglong jong Joseph. Nidan mo kay jishania amulay. Ublay ulak mo ban jishania hadu ban panlong governor yung Joseph. Hatu ublay niyak mo hagi nigi jingten ju bahadu bau Joseph. Ublay undaong kom yung Joseph. Unang pankantiyo ban long governor ban pankamtiya kam jong. Ngangit baka niga jingkran. Kan ai men sim fi nganget kan ni jikran kan ai men sim itu ki badan ka jikten juk ka pameding para wanget nakabanta ka buram jong ulay iya ro try to ni dua ini rak jisu bakodor kan baki dak snap ni ka video ini para banget try ki beram ya ka jikten juk ko bawiat Joseph try let's say try jisu dan apa yang ki ba wat habakila mi nakapa wan hala bakila ya intra kila yo kataka jingkhat na metra kataka vision ka mame mang ai ka do no chuki idan hapedan tra ji sa hapedan ki jingten ju ki ba me ding intra lang ba ki bahayeng ba sam ki tra si tra kila le bhai ki bri no tra ji su kita ki ju ki bri ba le ba ki phai kan rem ki tra ki slan dai ki ki thu pen shai bam dai tra wat kumbo Joseph la sha pen shai je thu pen shai ha lok jong Potifar try sinam taka jingsha pensi jeto pensoi ki poi saka jaka ka bakham e try rai try ji sunga da duai ke try ji su bakata jing jaka ka bakham e amat bau dan mau nai ka banang ti nak ti eu tau mau lan nai try ji su ko ka jaka kana kham e rai try ji su bakindan ka jingmot ka bas kham na mi kan try ji su ko ada duai try bikin yo ka jing ai ka jing ai aslam ka jingat kan try ji su ko bakin skau tu try bakadan ka plan try ji su ko
ban ai ki ha ba kot ki ni okhet yu to so Tuhan Yesus ko ban pendan buram yang leng ba ka jing em joki bagi beri kin wan leng ba ki shibun ki min sim kin wan leng ba ka ta jing sha pen shitam joki begin yu okhet yu so Tuhan ka ba khat do Tuhan Yesus galang begini ya kendu ye me mar khmak begin ka vision of Christ Tuhan Yesus ko Tuhan aingu sai sin pat ka buram ka jingero shame ni ai tang shame hi par tan Jesus no spa amen.